Shubor nakaslem jong unong san hima. Kajantia Students Union Kliriat Circle ha kajingelam u President u Livingston Dakar sama u Vice President u Winson Salahe bat kiwe ki khot kilaya kandu ya menteri katanat ka kwat ka khya ka sarkar jilla ka Dr. Amperin Dingdo ha kajingwan her jongka ha kliriat ha ka khatsan tarik unailar ka menteri ringkat ki khot ka GSU kila her sha kliriat Civil Hospital bat kalaya kandu ru iki nong trei ka hospital bat ki doktor kunthop ya u DMHO ki khot ka GSU kila pensngo ki babun ki jingduna kani ka jaka ai jing sumar bat na kalyang ka menteri kala kular ban shna penhe ya kani ka hospital khanang makipat ba kinyo ai ka jing sumar ka bajanai kublej bon pada engo ublai pada i hechai ekia ta sevi le ne kublej ga health minister pada one inspection ganne pada pediang ga ga jingkut sang bahang i one inspection ni civil hospital po di jentia review sang kemani to one de yu ri khmat yong ka jingduna ni hospital yong i ewa biang lut na dong chadong tang we le pasau kmen i wato chwa wan ga to de dep lut uchna yigi pankhana wa block ya pembiang yigo pembiang yiga lain ta sevin ini dang yo iklamukan ne spangga tega extension building ni ba le ne du ni building he ni tempoi thau chainu le ni ba khnya ni building bu thau thia lam em office lam em thau chong doctor lam em dan tay daw di kelam yung ka pan ganiga extension building dan naliang yung ka the bike go o e bike kita extension building taga yulti la hapo katugan ni gibnay daw yo iga dalam yo ila inaliang GSU o yin scam bai o demand bai o bot den bai ganiga extension building katum ka jing pe jongi hangne bagi ngiro yo ihi ba safety kamdan hangne namar ba ka ki doktor ki don ngut ki breu ki don to namar ka khapnya plat ka chaka te ka safety jong ki patient ru kamdan bat wat ya ki doktor ru kamdan pe ka entrance ni ru namar wat ya ki tiar ba pendon kam ya hospital ru labo be sabar na kata kadaw ta balai ngi ong ngipan ya ka extension building nang banyo banbo ya ki kita tiar lene ki safety ya ki ba dai banbo namar ba meneng ngila pe ya ki facilities ngila ki facilities kida kam biang mantah kila don hi ki facilities tekin sawan hi ngin sutu ya kata tang ba idon kam ya ki room ban arrange ya ka ka badai ban bu hangno badai ban bu na kata kadaw te ngidon kam hi ya kata ka building ma tang kane hi ka wai ba ngikwa ya i ba impromote ban yo ya ka extension building nang ba ki balak khapnya hangne kin yo banra sa kawai ka jaka namar ngiru ngilay i ba kala khapnya palat ya ki doktor namar ki don hadu nriu nyongut ki doktor haka wai ka OPD kumbang langut takau extension of building kadai kumno ni hapan yo bai bat i kerpar ru ya i doktor Amperin ba i promote ya kene ba ngidai ban yo ban employ ya kene tang ba company bai tak daw ngikan panjur ya kada ya ki ya ka government bahkan le employ ya kini kakap